ki khubor ka Batisi TV lawan ra shapi da ka Orange Nissan Loom so pho near Fire Brigade Shillong Kador bar shnong nong neng bi kabaha po ka jing pe jing khmi jong kador bar shnong mauyong japung haga arpu pratrek bunai risau arajar arpu wei kala kentu ya ki pat ba bakin a jing kershan ya kador bar shnong da ka bathit ya ki raffle ticket na ka benta ban penmi pisa ban shna ya ka kenro harot kawa umshing bat ka surak ka bana khap jong kani kawa ka badon halendet jong ka mauyong community health center kadkum ka jing ethu jong rong ba shnong uba Anthony Kharkongor Kajing penslam jong kador barsnong ban perlong ya kajing khalai nosep da ka badi ya ki raffle ticket pat ya ka lempung ya kai football ka balatip kum ka second late Amanda Pathau football tournament ka day na ka daw kajing wan lenshop jong ka klam jing pang COVID-19 ya kai ka thong ka bangila bo ngin jam sakman but ya ki raffle draw ki ba ngila nang diru ngi kepat ya ki pat ba bakin suba ban bu ba Nin pendan kam dah gitu kijo ha kasmi ke bamin le ya ke jing klein resep dan ya ka drawing dia bagi yang kinawai nang ta pada ya ka jing le football room in sedang no de hal benai di sembar in sedang ya kan ke kam nak benta ke jing le ka football nang ta pada nin pungkot nin sedang ha khatwai trek benai di sembar bat ngin penkot ha ka khasan trek u Desember kata ka de ke jingbu ya ka ba ngila kam perslam khliat namar ni ha banyo ya ka jingbet na deputy commissioner ni ha banyo ru ya ka jingbet no po ka tax de kham ka jingbet na ki ngin numla ban ya ilai da ngi ya la ka ya isu ba ngila le don bol la ne ngila pen khan ni ken don ni ki ai de na ta daw ngi ha ban pentot khliat na ka daw ba ngi ha ban up ya permission dan Raymond pang ila yo aya ka permission na ka taw ni sa note bani dan rengkat ba pi baro ki press ni pol ban ai ka khubor sa ki ba kinum ya sno yei ba kin ya subha ga ting ka pa jing ya long ba kin subha bani tre rengkat ba ni na ka banta ka jingbet ka jingbyang jong ka ni kam ka ba mangi mu ba ka thong jong ya long bang yin pmi bisa na ka banta ban te ya ka kinro road jong ka wa umshin ba ru ya ka sulot ke bolong na khap jong ni kawa ka bodai na silendet jong ka CHC ke bodan mahmuyong kumba kalau menta ni la ya sange no na ka daw jong ka ni kham ni mo bunyi la sia sange no ba na thai ni community ba kindia se ni se yo ban sedang biang ya ka ni kam ya ka jintrai bukum ba ka jintrai ka na ya chmat ni se sedang biang ba kan ya chmat ba ni tentu ji pai ba kin ya subha ban ya no senyang lam ba ni kum ka snong da ka bayarat ban thip ya kini ke tiket ki bangin saai na ka yang ni sepak bende yin sebu ki caka bat yin saai ru ha ki complex ma ha por bangita ya ki complex na ka banta jong ka football te ngin sa pensyairu bakin sadon kinong ledi ni terpat iki kin subha ban ya raplam ni na ka banta jong kani ka kam ni ha ka rafel ro kinne be ki jo kum to kumangila dam ai hakapor hakibala kan dem kibala kam menchwa te yakan ke tournament ilai ba dapat yakan ke flex ke jungi hagi poster ke jungi ke bangito ni ai ka 111 kamu in all aspects jong ke ka football tournament kata ke cash prize ke bangi ngan ai kindon ki individual momentos ke bangi ngan sa ai ya ki players jong ni ka tournament te ha ka de ba football ngi sno burom shi ka de e idan ki teams ki la de ba sio ya ki by entry fee ki jong ki bedang ngai phone ni hadu banta ni oi ki place bon ta ka jinga sha slam ka jong fi bat sumha bandang kan dan dia dari ban sno ti ha ka ni tournament ki magi mila pen ben ha ka de pat bat ka ni ka raffle draw ni ba ban kan sha ni PCI arah teli tiket biasa. Bakawai ke tiket kabadon ya ka raffle draw kabamdon ni ka seal. Mereka wai pat menta kamdon ni ka seal. Bakani kabangindang din nadu menta ka sni ter hadu ketika sni drawing date kan sadon ni ka seal kabangin sa seal. Kata kolom kecing pen kala ka jumi ya ka drawing date. Kata kama kamu memut ba itu ki balatiet ben suaru katu ka tiket kalong balet
Bat kini ke banang tiet nang ni bat sakman ka badon ni ka silru kata ka dekat su kan long valet.